Shubor nakaslem jong unong san hima. Uba mebon lingdo uba day unong hikai school uba khampau khmat hapo kajela ula ai kajingiro ya kajing tebet u kiki garat banshna ya kaplim borsing kabala yaring kat dor bad kiwe ki film hari India ula ai kajingiro ba u kiki uday uba trei shitom bat uba shnahi uring dorhi bat edit hi ya kijing penbang ya kasur ne jong ka film namar ba ula lap daladi ha kapor ba ula akteng ya ka film kadaw Kumtaw la kentu yikitu ki baju iet ya ka film khasi ban wan pet ya ka ni ka film borsing namar ka long ka ba itanan Mebon, asam kem kudu isu ya pi. Ye mentangi kudu biang hane ya. Ya ka ikejing ijung pi ya ka film borsing. Te ka bani kong ya tenga kwa ban ai kuble kiki mo. Namar ba lingba jong kani ka film ngasngo kiki lara ya kata ka nam ko burom ru jong karkom shna bat karkom penwando di film khasi. Te baro sikata de bonsien dadang ilek pe kiki film khasi. Te dan kita ki jingkoknya mensim kendiat ba boleh kita ki film khasi jong kimla kan banya rengkot dor bat kita ki film station ritor tingla ju i film jong ba pradip kurba kilong internet adu kata-kata bat kila lek keleng jong ka ni kari bat kumjur syabar jong kari bat kila yo ikta ki kusnam hande ngila up kan hadian jong ba pradip premono te te kiki la kham slam hi ngila ye itu te ndai kiki bonsi ni penwandore ki film banlong commercial te bat ki dan la ka jong ka genre mo te na tengah sultan nat ben paro film tengah i ba kani film borsing nadu karukom casting karukom jit iki aktor ki ban ak kani ka film kamtam le iki ki ba ak ya ka negative role ki villain kabiang ba lang da pilawan pet hi pen ihun namar ba gidan lai saungut kidi ki villain kila khamtam ban kidi ki gang ban ki aktor ban ong hakane ka film long haka rukom acting execution nang tare karukom keren ki dialogues ngasngo ba kini ki gang i kiki traila kristam ba ban wa de ki tenga ko ban ai kublai kini ki gang ki bala acting ni film nalojong kata ngi iru hakane ka film ba la panon kam shibun ki VFX effect badru ki fighting scene hakane ka film ru kalong ki ba itnat hadu kata-kata namar ba karukom penwandor karukom ring ki fighting scenes ru bun scene hi ki camera angle bat ki compare andai hakane brengi la ihun gan ba ya kata karukom ring jong kiki teng kat bangadang pe ni film ru super cut ong kumno kan way bre ula ban le hi ya ka screenplay ula ban penwandor hi ya kata ya ki lighting eru namar ngalaju akawe ka film ro di kiki te ka lighting eru le hi te kidi ki aktor ki babat ya kata jing pensya eru te nanta de ka sound ru le hi long nadong sedong kan nadu ban direct adu ban produce eru te ka long ka ba kabangi semua tenat si kadaya nalon kili dang kam kena te kamu dang pun bha ka potential baru nakabenta jong kini ki parlok ki ba jus mu tenat ban pet film so bawan gen ban ya pet ya kini film kaweru ngala ban ong habang awan hang ni ngadan kajing biau ru khandiat namar ba ngasirwan ba ban pet ini film kasi na koy ka por rengi syamba teng haba ki nong sna film ki ju ai jing kren ha ki media ki chet ong ba sngo ba wan ban kersan ini handai ladang apoi pat hang ne ngai i ba kita ki nong sa film ki baju penmi film na koi ko por ki baju ong wan ban kersan ini ha ki film jung ki wei bat kim judon kan te kata ka dei ka ba sngo si te kwa ban kerpa ru lesi kum kini ki filmmakers ki bala kham he lesi kum jung ba pradip kurba ki bala khampau kin wan pet ya kum kani ka film bat kin la ban ai kata ka input su na banta jong kiki eru khnang ba kumno ban nang kham la ban penwan dor pha ndang kham la ban kham pen pha namar ki hab ban learn we nei we but ngasno ba i kiki la wan kalenti ka bajengai ba na do ka film ka ba ningkong ka bangala lipet ka ba de ka film pengop ka bang ada sungut tenak ka film ka baningkong bang alit pet de nadu ka tu ko film hadu kani ka film ngai i kata ka jinya lenti ka long
kabala nang kiu nakaway siya nakaway kapor baru nga smo ba ngatray kajingerap na kasorkaro kalayarap sibun Hello Meghalaya app but ni iba haba ka sorkar kelas lang ban invest ru hakin ki filmmakers ki jongi ni iba ki filmmakers su kila nang yo mensim namar ban penmi aku ka film kumno kan sim kan lut bet kemba artholak selor namar hakani ka juk ka bamenta te tang ki filmmakers ba kinla ban penmi hi ya kata ka pisa te kalong ka bae te ai kublai ru ya ka ni ka initiative jong ka sarkar ling ba ka Hello Meghalaya app but kiwi ru Meghalaya tourism erung i na kuwi ka post kuwi ka por ba kayarap ya kini ki filmmaker ba ni kerman ba nang ni khmat kini ki filmmaker jong iru kin nang kham trishtam ba ngin nang yai ki shaprang Togatai kublai Kajing senang nak film PE ke aspek itu senang. Kajing senang ni ka film te kalong ka babun bat lada batai than eru kan pen belat no ya kata kajing itna jong ka film adai tang ka wei ngala ba chuang ba hakani ka film hi ngi i ba kadon kajing adai ka bayajan bat ka politics but kumba kani ka film kala pani ba ha ka politics hi banong ba kandon ke ka ba khut be ka politics te kalong ka ba te ba ting lada pila ngam than ka politics su bat lada phimla su ban perkhat da kumwei bat kita ki jingmu jing perkhat jong pi kila long be tang ka politics kan poiru hadu put ba kan penjot ru ya ka yeng ka sam ka jong pi kumba kala long ha ka ni ka film te ban tip khambnia Pangkata pila ban one page hi but pinsyam ba ka plot twist jong kani ka story kalong ka ba compare na kiway pat ang ako ban ai kublero sa kaway ba kani ka film ka baningkong haki film kasi ba mdan perlok actress mdan perlok aktor namar ki film kasi jongi rai kumbangan syuang namar nga sir one page na kaway ka post kaway ka por mdan bi aktor dan actress tinang tade ka story kanya sa ki perlok jong ki aktor perlok jong actress kala ya hakata ka juwi ka you kan ka ambet tendre ya kani ka film ka mamantap dangi iba kila penduk no ya kata ka jingdon ki ka baka film kan sekulit tang haki perlok jong aktor baki perlok jong actress Hakadaw ng EP ak film temantahan ni bersing beli film charjet na ni film aksu na kuno makabay day kani ka borseng kalong kumni gan namar ikiki laong hendray yang aru bangan ak ni ka borseng hendray long ladangi pej banjir umdegen bangin su tre be banjir bangin ak hakano ka film ru namar ngi haban smutu shwa ya ka storyline ngi haban smutu ya karakter jong la jong ru ba kata ka karakter ka yahap ne kami hap bangan ak hatu ka film kan tiadin ka jing ya kran em tu badi kikiru ngi smutu ba ka karukom long jong ka karakter jong kanum yahap kan ba kani ka film but dai na kata ka daru kini iba kani ki ka jingjet jong ki breo kani ka film ki karakter kani ka film ru kilong ki babyang ba namar ba way karakter bala jet bandan ha kani ka film uya hap ya katukarol te haka daw ngalatre bangan diang ya katukarol namar bang asngo ba kaya hap nga te pindai pet ya katuka film ka daw ru pini ba ka delivery of dialogue eru kaya hap at kurukom kren ka jonga de na kata ka daw nga tre pindai ya kani ka upat te ngampat tre ya kani ka first part second part te nganum parang ba nganak na nganum ak kata ngin up ya kapor kasyang ba kiki penmandur kuno ya ka film keren dia nomor 1 te ka kham sel kai su Barok ki breu ki khmi ya kalawai babha ki wat ya kajaka bansan kajaka ban kiyo shaprang MIT University Meghalaya mankasni kalong kajing sedang batuma kijing ikai bapura katkom kajok kabamta ke MIT University kadan bonjait ki course pat kijing ikai kum ka fashion design filmmaking communication design music BBA MBA sports management nursing BTech computer science BSW MSW bat QA ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jingjop ki urlong bat ki kalalong ka jingshisha MIT University Meghalaya ka jingya lenti ka bastang shakalawai bachok